Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Shwaba ka jingbu por jong ka sarkar ban pensange no ki MTC bus ban on bat lit shaw ki khana school ki ba puli ha ki school ki badan hapo ka jili jong ka sarshalo bat apashalo ki kmi pa ki dap da jing sngo khya ki lale bani kendu yu sumbut midang ba ka jela ba khmi ka transport ba asnya bhalang dhar ha ka ji karam ki lar thai khubor hari ka ji kendu yu sumbut midang ba ki katu ka ni kmi pa kliat ho badagal yang jong ba dhar lakular pansa shong jingalang mentagas ngi kakat project luber arajar phun riu bad ki officer ka transport menyekran logan ni jing pensau jong kmi pa jong ki khana school Iwan nomor ba ki ong discontinue no ya ki school bus nomor ba shitrik April can stop no ti ngin lek ni perkhat am taki kun da ingin ngin lek tingi mon ya karam ya I minister umno ben perkhat am tang jong tingi ai kublai nam ta jong I nomor ba ila kubur ya kan ka jingi kran ka jong I ka ba kimi pa baro ka bangi wan ti ila ong bangin sa shomting minta arbaje ka dor ka da ngilek tigi wiki stem boss kala kham khya kala kham rem ti da ka anticipate kalang kham bedor maka rit kala kham ki babun kun ni te kala kata ti da dan lain kun minta ti ong nyelek kapala banyarap bun keleng-keleng ki maulai ki laban ki pulu ki pibi ki renja ani kila bun ikan ka rit na po maulai dei na po jong ka bus stem 10 kilometer sedrong dei kamut kala hap pas pa si benai dela da si snem kan chong khat pra hajar si marwai khat pra hajar tam tengi dan kun lai ngut kala kata ti kalong drupo hajar tam dela da ka MTC pa kadang kam chong patkai yung in chong meeting mentai patep yung nyarap ti nya kran si hakabay day bag MTCM ladan ta ngakwa iswa ban terpau kan dia digi jingya identik ni sedang ada dulu nama kesawan lam yang hadu kan iklim mat lonta hakini ta arsnam lai senam ki ki MTCM ki sedang ban penki ke bai bos man ka senam naka nyo hajar shaki chuko hajar sinki no chuko hajar shaki khat saw hajar sinki senam tikla kata ha tik por nga hoi nga pa school hapo nyo mer da ki private bosi da ki private kali tadai tat na bagi pat ba klaun ut dam hanga ki ong to se kong yarap dam nam piri pa school hang pay tang bagi pa private ha kata ka por ken lawan ut yang ki ong to se rap lam banik relem sa department makla ki ya ka bai bos la kini kisna mal adap arsna man shwa nga try ki la mi at youtube man shwa mga ben sngoi ni jing e sha director jong ka MTC hing hadi mangayo banik ren ni sa nongbri di ilaya rap ya kata kubli ngang ai kubli si shai sa nongbri hadian baka jing od jing nam jong gipat ba bakla ki ya ka bai school bus hakini kisnam arsna man shwa ti ila pendret si shai ka do na kata ka khat saw hajar duna kla ki penhiar sa kispo hajar tege hapa tu kupor kidang penyak beda kata kasur hadim de nadin kutu pada naik kendu ibi al nongbri mai MCS isa omba isa ya ikut kilometer wise kementai kini ke arsnam kala piang bah ka doru ni da ai sungu hiru ya ka MTC department kala yarap nena kayu sungu ke jeng jeng nam jipat ba namar ki babon hi pak sekolah tai gide giba ki beduk ki besok hiru ti ki belarian namar ba ka bai sekolah tai ka kamduna ka dai school government central government ngatrai tip hai kata ti hadian jong kata da menin menta arab nai la benang issue I be ya ka kubor ling ba ka newspaper hapok Long Times ni iba ke department la ni ka MTC kan penduk no eki school bus kita ki MTC basyat ha eki kena school na different area ki na po maulai mauyong ti maulai area brokaway na renja nang talay khra nang tanalaban relbong umlingka nang tapade police bazaar jalupara polo gari khana kita ki area ki ba ki MTC bus ki ba ka sarkar kala ajing shakri yu pat ba na do ar post na men shwaru na do nang pa school ikon men jonga hang tayru nglakan mau ba ti na kata kadang ong pi ngasungu hakiti ki por baila ka MTC isa shai isa nongri la le shai ka dan kam ti da ka jingret men si mari I kata ka bor ba Long Times man hakini isnam agini banai beladap ba na du ka shitrik banai April arja apri ki ong ban pendu no ya ke MTC bus kai ka jingduna jong kata ke MTC bus ngintip ba ngatrai na ka department kitip ba balai ban pendu no ke MTC bus Hendrai kani kan si bos kla ajin syakri pada long ke pendunong no bensusi no ingi ki baria ki bablarit belas ngi babon bah tikin pak school da ai kim la ban hari private bus
nang ta syusyu hadin ki ngasngo ba isa nong ri ong man pha la ka pha no dak stem kat bangi anu jor pada ka stem bus ngisu thu ba ka stem bus punya dak society kala lok ku private tingin jenja la dangi muan sa government sa ingin lit ut ki baduk besuk babon ngiwan ut ka government tina kata kadaw ngila awan ni kendu i sa i deputy chief minister i S Dahar men haka aku pratrik jong bana baningkong tila ong tong ngan sa court meeting ti haka jingbon kam jong i ila kubur menta singi ong aku kelat ikan te hang tu khamat jongi menta singi wan kundu biang menta singi ya i hadin mingi appointment men kasi wan kundu menta si ti ong ba ngan nempat la ban ong ka ba tang ba ngan yarap ya pi kanam dei ban pendu tang ba i ngan show meeting hang tu hila phone i director jong ka MTC hi ban wan kundu i ban meeting shibet janmir arbaje la beje tingingit kam hiru bakane gajing shim kam no jong S Dahar hakane ka por hi hakane ka janmit mentangit kam ba kinang continue na marbangi ngila da ot shisha ba kibabon hi kibeduk busuk kana kani ka MTC bus ka ba ajing sakri shisha pa ba pros kata kanang yai continue kan kam dei kan ban penduk no 12 ngi shbu kinan kuntang basangut kan wan kan ka kilometers kan daya tang ba khatsan spa shi snap shi banai ru klak tak bon da sangut tang pi kala apoi ngan ong pisha ki silak tan ngot dengut ki khon sha ki silak te shi snam te chanu shu kin pha school ki khon ki me ki pa na marba ong pi ngi pha ka school government ka ba khamduna ka ba school ti su thu kadang kershan kan te MTC bus ka de ka kershan tak shisha bangin pha di ki private bus tengok pi de ki system wala penya da ka de ki private kan da ka society kala tak sha na marba la marshiteng pi ka dor ngteng teng pi gidan kuna na area maulai la kham jangai ti kala poi do khat phra kat badangi ya da MTC bus kadang ya khat lai spa shi bana kadang ya rap ha ken namar balik sing pi hat ki stems ki pha ka bangi yo i menta ki bele ki pha chapo Saint Mary's Saint Anthony's let's say chapo Pine Mount ki school ki ba kinong ba pha school ki bari spa te ngi beduk besupat ni pha ka school government ka beduna ka ba school ni so thu bangi duna anda bangi spa ngi la pha mesti ki school ba biang ba he ki private school tiga dikatakan na marhang ni po Meghalaya jung ito don beduk berispa te la kajong choices tang mahabangingin la tingi habya ud ya government ni pha school po school government ka bakaduna kajing se tu kumju kan ya ka school bus ni pa na government pag government hi bala banerap kan ka ba ajing sakri bros katakan langi pha la daong ni pha ha tak private ki ay ka dor baran ti mangiru ni ay ka MTC bus ndai bayo ni ni seo da ka ba school bus hi kapasti ngi dan bank ngan pingi si la dangi pha iwe kon ni hapsi we kador iwe ngi da pha sangut kon bro sangut ni hapsi ti kador ngan ong pi bandaya khanya kata try ban maintenance tengah try kala abiang hi namar lada ngimbuat ka sorkan pi kaditang kata ka private tak habi onong si nong try nong ta handai ka government berta at least long na ka MTC badangi tip bakat pe hi ka government te kanya rap hi am na ka sitang siliang le nei si pawaru i jeng duna jong pat ba bahayu ba menta kasni ila menta kasni in song meeting ingat hai ila sim contact number bat ngai ila sim contact number jong i ila ong ban sakol tingat hai la da imla ban kol na kaliang jeng TCM ngat hai ngin hab ya kol i hakasngi ga bai ai la ong mai menta kasngi ngin dong song meeting ngat hai ngani nan mi lo ngat hai next week in one no. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys,
Where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ। क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.